Kumlai pi baro ki perlak ki bajusnya tenat ban pe ki video hane ke channel. Hagan ke video ngan peni gitu ki perlak ki bakwa ban bore ya ki durlan ni ki video jeng pi hackathon jeng pi. Dah ne don ar ne lai benta kumno ba pin bore ya ki. Te ke ban kong ngan peni pi ba pin pendan kam klem da pendan kam ni ki application. Pat haden ngan peni pi ya web application la pi kwa pendan kam leng ba ki application. Katrik ke baklam pendan kam ni ki application kadai ke bangin rename la ngin ali kerteng ya kan no folder leng ba udot na prang la ne full stop na prang te hang ne la dang alej ha gallery janga la klik hang ne ha album pinya i ba kan ne ka whatsapp video kami hang ne la pikwa ban bore ya ne ka folder janga ne ka whatsapp video khnang ba namar barpor ada pidam ki WhatsApp group teng ki wan ki video ki ba ki wai kim kwa ban page kim kwa ban ya i ha gallery jong phe dan ne phi ro phim kwa ba ki ba yeng hasem jong phe kin ya i dan kata ka daw kumno ban bore ya ka ne ka folder jong ka ne ka WhatsApp ba kan nam mi ha gallery jong phe te hang ne nga chupun i phi ka trick te hang ne pi ha ban lej ha ka file manager jong ka phone jong phe ade nang ta te sa lej internal memory ngan select hang ne text no ngan lej ka folder jong ka WhatsApp te pilih i kan ne ka dai ka WhatsApp jong kang ne andang ala klik ngan nyan clear ni ka WhatsApp ngan nyan kan ni media mut kan no ko folder tang ba hang ne ngan lej ka folder jong ka WhatsApp te kan ne la dan kan ne ka WhatsApp video pilih i ba kan ne ka dai ka WhatsApp voice kan ne dai ka WhatsApp video pilih i kan ne video ki mi hang ne te ya kan ne pihak ban le kumno namar kan ne hang ne lada piri nim ya ne folder nganyan kham chi slam hang ne folder nagala tik kumne lane nda pila select kidon kini kidot light li hang ne page suggestion kidon kini kidot light li hang ne kadon kini ke rename hang ne rename subu tang dot lane full stop nakmat kumne ade nang ta nyan okay pilih ya i ba ka to folder kala ja kum to ma hang ne khnang ba ki status ke euro phila ban yo da ka ba phi page kum ne kum jo te page hang ne WhatsApp status phila ya i ki ne ki dai ki WhatsApp status ki la mi hang ne la da phi lej hang ne show hidden folder anda phila klik ne show hidden file da phila nyan he ki dot lightly show hidden file ki la mi biang ki ne ki kan ne ka folder te suggestion hang ne kan ne ka status hajrong ki status ki ba phila page ro phila yo page kan ne dot status ki la mi ki ne ki status baro bagi perlok janga ki bo status te kan ne ka dai ka wai ba phin yo ya ki status ki perlok jang phi la ne ban penmi biang ya ki ne ki app la da penmi ya kan ne ka show don't show hidden file te kamut ken nam mi la pi I don't show hidden file la da phila ya gallery ka phone janga menta Pia i to ko folder jeng ka WhatsApp kala ja page hang ne album dan ka show ka to ko folder tenata ka daw kan ne ka dai ka wei ka trick ka ba pila ban bore ya kino ki folder naga gallery jeng phi ka basa hang ne men pendan kam da ki app ta hang ne nga chupun i nuksa ya phi ya new app ba ka teng calculator lock tanda pla da ban install bat pendan kam ya new app ula pen i ya phi step by step handrai phi ha ban set tang ka question but answer khnang ba anda phila klet ya ka password ane ki number ba philok hang to phila biang ban recover leng ba ka to question hang to tenata ka daw one nam klet da pendan kam bahaya new app la da pibure leng ba new app te hakawai ko video ngan pen EAPR na la liki app ki bakham sok ban pendan kam la da pikwa ban bore da ki application handrai ngai scam ba kan ko video ko ba pen EAP klam da pendan kam da ki bai ki app ko long ko besuk EAP dengan ngai ko video kan yarap EAP ko blai shibon ngini kendo pada ko bai ko video ko blai shibon a